Ka Hinyautrap Youth Council haka arpu kendai teri uyoyong aja arpu saw kala dawa ya ka sorkar jela ban pinkin ria bet tek tang ya kishi spa kendai pusantli ki long yeng shaki quarters balashna da ka sorkar jela. Namar bakat kum ka jinglap jong ka seng na ka jubab RTI bala yo priang na ka office jong ka Shillong Municipal Board kala lap baki shispa saw punyau teli ki long yeng kim dei satya ki betrei ki tanat trei kama per jong ka sorkar. Kani ka jingdawa jong ka seng kalong hadian baka sorkar jela kala rai ban shong ya ka jingyalang ka bakhaddo bar kinong mikmat jong ka harjan panchayat committee haka nyauterik jemang aja arpusaw hak bayadei bat ka jingpin kenria iki briu ki basa athem yau maulong. Habaya kren berkilat pathai kubor uba roy ku par syndrome ulayat hu uba preston ula batha yu DC ban khot jingalang ki pulit bat kumjuru ya ka cantonment board bat ya ki weki tnat rekam sorkar man ya kren halor ka jingwan shong bi an ki petwer haluam survey. Kejingwan yang kedua ke jongi nak kalian jong keseng mentang sengi ya deputy CM jadi halor ka mat bede ba kejing penkerja ya kibri ki basong basang tiap buat tham yo gonglong ilai lembagi ko kubor ba ka sorkar kan sasyong khadu bat kini kibri lan bat ki nong hikmat jong kini kibri kan nyo terik jong niu penai jemang kawan di hadit mengidi katu nak kalian keseng ila penbet penwan yang kedua mentang sengi ya deputy CM bede ro aju kubor chairman jong ka high level committee ko ba sorkar la thum kajingwan yang kedua ko jong ni ya deputy CM kalong ba nilai nak kapor baka sorkar ka penmi ya itu ikenti ni bu online spa sau pu arieng live spa sau pu arli kilong yeng ki baka sorkar kan sa penkenria na po them yu maulong sha kanu ka jaka lan esya ka jaka ka baka sorkar kala de ban bu la de ban mangkerpang hakaba on shnaru ya ki jakasa lan ki yeng ban ai sya kini ki live spa sau pu arli kilong yeng kaseng nadu ka basdang ngilayeng hakanong remba ka sorkar kala ban aja kasa lan quarter yaki nong tre gi jongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpang nadu ka basdang kalong ba yaki bomdei pat ki nong tre jong ka sorkar kemut kitu ki bri ki basong basa them yu maulong ki bomdei ki nong tre jong ka sorkar kam dei ban ai ka jaka namar kata kan long be ai kumangitep hi hang tie po them yu maulong ki non artli ki plot ka plot A gede jong ka sorkar ka plot B gede jong ka hima meliam de hadian baka sorkar kala sothu badan kam ban shimlang ya plot B ngilayo I bahagi ni isnam ki plot ka sorkar kala de ban yate ya ka agreement bak ka hima meliam ka bakala shimti no ka sorkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka berokhat ka baki ni gibriu ki shong ki sa them yu maulong ka de ka jaka jong ka sorkar kata ka de jing shisha ya baki ni gibriu ki mla ban kam trai baka de ka jaka ka jong ki Tina kalian juga seng habang iyo I bagi don lai spa sau ko artli kilong yeng ki bang sorkar katmu ban kenria sa kita yeng ki ba ka sorkar komod ban ai ngila file ya ka RTI apo ka office jong ka SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lai spa sau ko artli kilong yeng la baro lai spa sau ko artli kilong yeng ki de ni am ki nong tre jong ka SMB la ne jong kinung ki department ki ba hahap apo jong ka sorkar kabalengok kalong ba dang ngila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngila Panakalai spa sa po atling long yeng. Ki don tang shis pa knai kustan tling long yeng ki beri kinong tre jong ka SMB bat jong ki officer ka. Bat shis pa sa kunyo do shis pa sa pratli ki long yeng lani ki beri ki basyong pasang ti kim dei kinong tre jong ka sorkar ki don ki betre security guard. Ki don ki betre kum kinong syong dukan. Ki don kita ki religious lani social worker. Ki bom dei kinong tre jong kuno department ro. Tengina do ka basdang ilaong bala da pi penkenria ikinong tre la jong syaki government quarter ni krene government quarter ngim ongru ikentin relocation la ne resettlement makini bri kim don hok ban panjaka na ka sorkar re ki don hok tong banyo ya ka quarter tere belngok kalong ba ka sorkar baru kata ka online spa sau puar ba on penkenria re habang ilap lamba ki kot kislang ilap ba ki badai hok banyo ya ki quarter ban syong Hakini ki kuarter ki baka sorkan kan sna ki detang syes pak kana bisan. Teka jingwan mata kasngi ban ya kendu deputy CM kalong ban keli bahalor kanu kanong rem bamapi dan ka sorkar kan ayeng lan kan aja kasa ikini ki syes pak sau punyo dan syes pak sau pratli kilong ye. Kabalengo kalong onang ilay kren bo deputy CM upen pa ka jing sngol lengo bama uru unang mut bakini ki lais pak sau pratli kilong yeng kidi kinong tre jong SMB. Kidi kinong tre jong ki department ba fair Habang ipen iya ui ki RTI ki baka SMB ka jubab yang i ula penpa ko jing sulong na maruang ba katkum ka affidavit ka baka Shillong Municipal Board ka file hapo High Court na ka file hapo court ki ong balai spa sa ko artli kilong yen ki nong tre jong SMB na ka jingkeli ka long ba manu batok monta katkum ka RTI ka banging iyo na po ka Shillong Municipal Board ka pau syai hag i kolom i bangi keli
laki tray hapo kanu department bun ki kolom ki i blank kim ya thuk tray hai ki don pat ki bathuk private service don bathuk religious and social worker pemut pakim dei kinong tray jong sarkar tilada KSMB hakmat jong deputy CM lane hakmat jong kuat ki ong balai spak sau armut ki di kinong tray jong sarkar kat bahangi pat habajuba ngilap basis pak sau pinjol lane sis pak lai sau prana kata nagita ki lai spak sau ar kim di ginong tre jong sarkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru no u sembut menteri rangba jong ka jela ka jong iba ka seng ga yen ka nong rem ka baskem nadu ka basdang ba phin ajaka yo ubriu bashir shulet chong thap nani gini gilong yin chespa sau punyo sau pradli gilong yin ki bom de ginong tre jong sarkar nginom sha da le ro tena kaliang ka jong u deputy sia mentan ulapan pau ngi ka jing sulungo tama mauru nadu ka basdang hadu menta udang mud bakini gilai spa sau puar kini ginong tre jong sarkar tu ong bu unsakot ya ka meeting bat ka Shillong Municipal Board ba kumjur bat ka urban affairs ban pan ya ka jing pensyai ba hae ka bakla la ka bakla ka ta affidavit ka ba SMB ka file ka high court ne ka bakla ka ta RTI ka baki ai jubab yani ti halor kata ong bu unsakot ya kini gibri ya ki officer jong ka Shillong Municipal Board ba kumjur jong ka urban affairs dai nakaliang na ka seng gila karen na ka basyai ba pin ayeng ya ki bom dei higinong tre jong ka SMB la ne jong ka sorka da lele rung inom sha namar balada pile kumta kamut ba pipen scam ya kajing dawa jong kini nong shong thap ki nong shong bakila kam try te jaka kata bai dei pat bat ka jinglap ka jong kum ka seng hang the ya ka jing shong jong ti brio hang the po lum sorbe kepada persya jong ka fire emergency station jong ka yudu anda ka singi la yo ban ya keren bat udip TCM ban air ka jing tho au pada kani ke meeting ke belalong menta DC jong ka is hasil su ula don lang ka meeting namar bau deputy CM ula pentip yo DC jong ka is hasil ban ya don lang rengkat kani ka jing dawa jong ka seng kalong beda ka basai ka baningkong ngilap bakini gibri di basyong basa kani ka jaka kini gibri ki bam don jing syania lane ki bang ngimtip ya ka jingwan ka jongki na kiwan sya gilet ka baal kalong ba ngiyo jingtip bakani ka jaka ka basyong basa anti ka de ka jaka ka bapenmi ya shibun ki kam snir ki kam runar kumjur ki kam khai drugs ba ferofer ka balai ka bangilap ka to ka jaka to pasingi kalong ba ka don ka business ka ba we na anmut ki bri ki le ka badi ki scrap kat kum ka jingtip ka jongi kalong ba kitu ki try ki bale scrap ki penon kam ki ki bri pat ki basa to ka jaka ti nilawan ya kenduk menta ya u deputy CM bandawa bak sarkar ka de bensim kam ngimtip manu belum try kini ka jaka kat kum ka jingtip ka jongi yong ba ka don ka jing le kis ka cantonment ka kam don ki private parties ki ba kam re ka jing long concern ka jongi ka de bakini ki bri ki ba syong basa bi an bat ki balap penkela ban excitement ban pet ya ka rukom im ka jongki ya ka jing long jing man jing ka jaka ba kum julu ka jing penmi ya ki kam snil bat ka babu jing ma ya ka jing long jing man jong ka jelai bro kuai ka jing dawa ka seng kulong ba de ban weng bet ya ki na ka jaka ti u deputy CM hang tu hi ya u DC jong ka is kasil sulat da ban tha ba unkot meeting ya ka cantonment board unkot meeting ya ki pulit bat kiwi ki department ak bau DC ula pentip yang ia jing insyaallah bu ya meeting la syai ka singi ak por lai beji ban ya kren bai dei ni kam dina kaliang jong seng ngila ay ka jing thop ngila bu ka jing dawa ti ka steps ka ba na kaliang jong sarkar ka shim ngin up kan tu kan ni por namar ba kumangila ong hi ka jing kwa ka jongi ka long begini ki bri ki basyong basa be an ni ka jaka ki de ban mi balada ka sarkar ni ginu ki por kim shim ya ka jing ki kli ban pen mi ki bri na kaliang jong seng la kloy ban shim ka jing kli haladi ka ba lada don kam wat daladi ban let ban weng ni bri ru ngin sale ya kata tingin up shwa ya ka jubab ka bangin yo na ka cantonment bat kumju na ka sarkar ka ba ka ban let lang ba ka district administration keren batu sembut menteri rangba kalong ba lengba kini ki RTI ngilam bakani ke jing tre jong kini ki brio hakan kum ki sweeper kum ki casual ki attendant jong ki kali fair kal along kum kanong genti ke jong ki naman dal adab u paiet yo pa dal adab u pa yo ukun ka beteng sa kani kam kum mangitip hi kum ka jat benre ki kun samla ki jongi ki perdok persnam ki jongi ru kila anut menta bentre kani kam kila don ki balak bansar ya ki snong ki thau lane ban but ki kali kitnyot bakum ta terte ti ngila kali na kani ka Shillong Municipal Board pa haba pitung ki diberi hatu kala don em ka advertisement ba pikot ki naman ngila ba arja khatnyo dang thong arja khat pra dang thong don ku bidang thong arja arpo ru ya bangi kali khot advertisement em ki ong ba umdan advertisement kaumot bala shutung ki hakita ki post ba fair ki ba bitre tinaklang jo kaseng ngila ong yo deputy CM mentan ba kapur kala dai
Ho ya ki por ki bang menshwa le si ki jongi kim nut bantre gini ki jat kam ki begini bri bitre. Mereka perthai mentah ka jing kerduk kamot ki jongi ru ki la nut bantre gini ki kam. Te balai ba on penduk lat iki kon samla le ni upor dok persnam jongi bantre apok ka Shillong Municipal Board la ni apok ka Urban Affairs tinggi la ong yu ba ka jing dawa ka jongi na jong keseng hakmat jong sorkar kalau banang ni syakmat ka sorkar balai kam hakini ki jat kam ki ba fair apok Shillong Municipal Board ki dei ban khot da advertisement kena bagi kun samla ki jongi ki kinyo la ban thap ya ka kam te kata ka di ka jing kendu na kaliang ka jongi abai dei ba ka tham yu molong ta si patu deputy CM nakaliang jo kaseng ngila ju ong nang kaspor kapor kani kade kamyeng ka jong ni ajing sha kade kamyeng jong ka jala me kalia ka jong ni kibri ki manabar kim don hok hiru ban tukla ti andre habai dei pat kata ka jing lap ka jong im dang sngi bat ka jing ajing mut ka jong yo deputy CM bat ka jing pen i ka jong deputy CM lada kita ki wei kibri ki wan ban tukla ka syong ka jing start jong sorkar kumnu ban dia namar hak khadu hi ka jing pen dei ka ka sor hapdeng ka sorkar bat kini ginong tre ki jong ka ya jing sisa ki beri ki banabar kim dei banwan tuklan ni semua ban kerpat ya ka sorkar hapo ka jing long chairman jong u deputy CM bo dei ban ngap than ya ka jing wan tuklar jong ki beri dei ban ai important se ya kita ki beri ki bon nabar namar hak khadu hi ka jaka ka jong sorkar kinong syapen kendria kin dei kinong tre jong ka sorkar hak ba ki beri ki banabar kim don kiti telada ka sorkar kasim lane ka important si kita ki beri ngin semua ban ong ba kan dei ka sorkar ka ba telot bor hadu kata-kata ya ka ba kasngap ya kajing ajing mut jong kibri ki bob don hok ban ya don bentah kata kajing keren apa dengan sorkar be kinong tre jong ka maro ni kajing sisa kata kadi kajing keren ka bangila ajing mut na du mensyua telada hakani kasien lada ka sorkar kala arai bahkan penkenria ngamong penkenria ngom ban pha igni kinong tre jong ka ban sa kita ki quarter lada don na kita kibri ki bom tre tinggi na kaliang jong seng isu bandawai ka Urban Affairs baka dai ban terminate ya ka kontrak ka jong kila ne ya ka jeng ai kam ka jong ki namala dang ilap kat kum ka RTI li kini gibreu ki dei ki casual worker ki dei contractual worker kim dei hiru ki permanent worker jong ka Urban Affairs te kam don jing ya ka Urban Affairs bakan sim ya ka rai ba dei ban terminate ya ki namala bala dang inong tre jong ka department kim nget lane kim nget ya ka jing betha jong ka department te kamut ba ka peti ba kata ka department ka tulat lada kamla ban sim kam ya ki kumang ong ngepi wadu deputy CM mentan habang ipen i ya ka RTI ka jongi kumang iyo na SMB upen pa ka jing song lengo namar ma ong ba u shania ya ka SMB ka batay u ongmot ba ka SMB apor ba kali file kata ka affidavit hapo high court ka ong ba lais pa sa ko artli ki long yeng ki badai ki nong tre jong ka SMB ba jong ki wei ki department te ma uru shim ya kata te halor kata sa ong mentan ba unsa khot ya ki officer jong ka SMB ba kumjur jong ka Urban Affairs ban clarify ten ri la ong ru ba kitu ki bomdei hok ban yo lane kitu ki ban nakalais pa sa ko artli la dalap ba shes pa tam lane shes pa sa ko art mangilap mangikim dei ki nong tre jong ka SMB lane jong nunu ka government department makikim dan hok ban yo ya kata ka jakasyong kuma ka sorkar kun kre kata ngila kren nakabasay ba nakaliang ka jong guru la ong kamut ka jing dawa jong ki dai ban penbai chwai gini swaban koi se kata ka final decision ka jing dawa ka jong gi ka long ban ni nakaliang ka jong gi gidang yo ya ka RTI ngi pun kre ka jing tho hoi kala don gani election gi khamla ban ni kendu yo deputy CM rai marsun yo ibat ya ka statement jong way deputy CM ubong ba kan yo terik ngin saya syong khadu bat ka HPC kata ka nong kinong mi ikhmat jong ngi beri tinggi semua mengil adai man wani kendu yo da ka bangi kren sha yo deputy CM mendak sini ong ba shwa ba pin shiming lo ban karai pihak ban clarify shwa ya kan ni pihak ban penbet shwa ya kan ni namar ba kumangila ong nadu ka busdang ka seng kanom sha watang siyeng ru ubom dei hok ban yo ya kata ka jakasa la ni ki quarter kumagi dei nong treso ka kim dei ban yo ya ka jaka ban sa te namar kidang bun ki pardok persnam ki jongi ki bomdan tang i jaka sinong rem ban snayeng silong kumnu phin ai kita ki spa sau punyo spa sau pupra bakin le syong le sa kita ki quarter ya ka sorkar konkret